khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Respar Marwein, uba dei u kñi jong u Bah Marshal Marwein, haba ai jingkren ha ka jingïaseng hashwa ban leit rah on tep ïa ka met kaba dang sah jong u Bah Marshal Marwein, u la ong ba kum ka ïing ka sem ka la dum ki buit ki stad ha kaban wad ïa u Bah Marshal, namar ka la don kumba saw sngi ka jingïawad, hynrei kim pat lap dien ei ei. U la ong ruh ba kum ka ïing ka sem kim shym la kyrmen shuh ba kin dang lah ban ïohi ne lap ïa ka met jong Bah Marshal, hynrei wat la katta ruh ki dang ïoh ïa ka met. U la ai khublei ïa ka tnat municipal baroh, ïa ki nongtrei kiba la trei shitom miet la bad sngi ban wad ïa u Bah Marshal, bad ruh ïa ki paidbah kiba la buh ha ki jingduwai ïa ka shnong Mawiong, bad ïa baroh kiba la wan ban pyntngen bad ai mynsiem ïa ki kum ka ïing. Ba ngi la trei shitom lyngba jong ka shnong ka thaw, jong ki paralok parajor baroh khoit, kiba ïa trei lang, kiba ïa ithuh, kiba ïa ithaw bad ine i pyrsa jong ngi. Bad na ka liang ka department jong ka municipal ba ki la leh shitom, ba ki la trei shitom na ka bynta jong ine i khun i ksu jong ngi, i Jait Marwein, i Marshal. Te phi la trei shitom, phi la leh shitom baroh da ki lai sngi saw sngi. Te ngim lah ban ong kumno shuh haba phi la leh shitom, ngim don ei ei ban ai, hynrei tang ka jingduwai U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Ngim lah ban leh ei ei, khamtam ka balang shnong nangne na Mawiong, phi la trei shitom lang da ki lai sngi saw sngi, ba ngi la, ngi ruh kum ki bahaïing hasem, ngi la trei lang bad ngi la ithuh lang ba ngin ym don shuh kano kano ka jingkyrmen ba ngin dang ïoh, hynrei wat la kumta ruh ngi dang ïoh, wat la ngim ïoh pura ïa ka met jong ine i pyrsa jong ngi, i khun jong ngi, i bahaïing hasem bad i longkpa jong kane ka ïing ka sem. Te ngim lah shuh ban ong ei ei, namar ngi la dum buit bad ngi la lyngngoh, ngi la lyngngain baroh da ki saw sngi san sngi. Te ngim lah ban leh ei na ka bynta jong kane ka department ba phi la trei shitom lyngba da ka bor jong i, ba ngi la ïoh suk mynhynnin ka sngi. Te i la long i briew iba don ha ka mynsiem kaba sida haduh katta katta. Ym ka mynsiem khong khong lane ka mynsiem pynsngewsih lane ka mynsiem kaba pynsngewdiew ïano ïano. Bad i long ruh i briew ba dang rit ha ka jingim jong i. Te ha shnong ha thaw ym don ka jingwit ka jingwoh, ym don ka jingsngewsih ka jingsngewdiew ïa ki para khynnah, ïa ki para samla. Naduh dang khynnah haduh ba u la poi sa ka kyrdan samla, um don kano kano ka jingpynsngewsih ka jingpynsngewdiew. U don tang ka jingpynsngewbha, u don tang ka jingpynsuk samrkhie, u don tang ka jingkmen, ka jingkduid. Na kawei ka bynta sha kawei ka bynta u don tang ka jingpynsngewkmen, pynsngewkduid ïa ki para shnong para thaw. Ine i pyrsa jong ngi i la ïoh ban tlep noh ka ñiut hangne hapoh Marten. Te ngi bym banse ban wan naduh sngi Saitjaiñ, ngi la trei shitom ban wan bad na ka office municipal ruh ki la ïa trei shitom naduh sngi Saitjaiñ ter ter haduh mynnin ka sngi, ryngkat lang bad ki paralok parajor bad na ka department jong ki police ruh ki la ïarap lem ban ïa peit lang ïa ka jingshitom jingjynjar jong ngi. Te katno ngi la dap da ka jingsngewkmen ïa i ba ki la ïa leh shitom. Te ngi ngim lah ban leh ei ei. Te naduh ba sdang ki la ïa trei shitom haduh ban da ïoh. Te ki la ïa trei shitom na ka bynta jong i lyngba ki paralok parajor, ki paradoh parasnam.